Kini ketika All India Radio Shillong ke kubur ban puli de ibadah hon ramde. Kimat bakong sanjong ke kubur mentak stem. Kesorkar kemi keladat ban pak palat khat nuklear lai pusan lak teli kidawai injek yada COVID-19 syaki jela bat Union Territory. Penlong jing ilang kemi benya Menteri Rangba ke jela Konrad ki Sangma William Nagar East Garo Hills District halor ke jinglong jingman bat jingpen kre banekun persya ke kelam COVID-19. Bat penmi hukum kesorkar kemi ba an pelat chuai ki nong trei ki badan jingduna ki dukhat met bat ki kentei ba armen panlet chiki office trekam hadu kalai pui tarik menta upnai. Ki kubor ba benya. Kesorkar kemi keladat ban pak palat khat nuklear lai pusan lak teli ki dawai injek yada COVID-19 syaki jela bat ki Union Territory hadu menta. Palat kumbak khat nuklear sau pusau lak teli ki dawai injek ladat ban pendan kam bakan thup langru ikitu ki bak katto kat ni ki bomlong ban pendan kam ni ki bahaban bret no. Katanat ko kai khia kari kala pentip baki jela bat ki Union Territory ki dangdan sa palat khandai pholak teli ki dawai injek ki bala ban aish ki pat ba. Kala bendrap ru bahakini ki lais ngi banwan andang pha syu sa palat shipolak teli ki dawai injek syaki jela bat ki Union Territory knang bakin yo ban peteng ya ke jing ai injection. Ha India kidan hadu saulak khat 1,000 ngut ki balasyak tak thamai ke jingpang COVID-19 pat ke jingdan jong baro ki nong pang hakari ki lakius ki palat arkulur khat saulak ngun. La hajar khandai spa khat san ngut ki breu hakari ki lakhlat nakadaw kani ke jingpang hakini ki alpusau kanta baladem. Ke jingyap breu hakari nakadaw kani ke jingpang klam baro ki lapoi ki arlak lai pusau hajar prapulai ngun. Katanat ke kuat ke khia kari kala pentip babaro ki badang shitom na ke jingpang COVID-19 hakari kilong lai pendreu lak 1,000 ngun. Ha Meghalaya pat kidan hadu hendrengut ki balaklat no na ke jingpang COVID-19 bat kidan arspa khandai punyungut ki balayo thamai ke jingpang henin kesngi. Katanat ke kuat ke khia ke jela kala pentip ba ke jingdan jong kinong pang COVID ha ke jela ke lakiu syaki 8,000 sauspa hendreu pendrengut. Menta bat ke jingdan jong baro ki balayo ke COVID-19 ha ke jela kilong khat prahajar khandai spa ar punyungun. Khandri hajar arspa andri pu arngut ki balakot bat shi spa khandai pu khandai ngut ki balaklat no hadu menta. Nakadaw ka jingdap jong ki nong pang ha ki jagathya pang ha ki hospital ha East Khasi Hills District katnat kalam nang penbo ni ki jingthya ha ki hospital. Ki hospital ha Shillong ki badang kham kelut menta ki long ha Negrims bat ha Ganesh Das katba ki hospital kum ka Nazareth Super Care bat ka BSF bon ki jingthya ki ladap lut. Menteri Rangba ke jela Konrad ki Sangmau le penlong ke jingelang kemi benya ha William Nagar East Garo Hills District ban bishar halor ke jinglong jingman jong ke jingpang COVID-19 bat ki jingpen kreya benya kun persya e kani ke jingpang ki belairan lang ha kate ke jingelang ki kanthop yo Deputy Commissioner ke district rengkat bat kinong trei ke tanat ke kuat ke khia kinong yalam niam lembat kinong sanchar shnong. Menteri Rangba ong baka jinglong jingman kadang kambiang menta namar baka district kadon tang saup-saungut kinong pang COVID bat na padeng kitay tang iway bisya sumar ha hospital. Ka district kadon ru kumbal arpulai tli ki jingthia ICU hakaba Menteri Rangba ong badang don kam ban peniar syu ya ki jingdon kam ha ka jing ai jing sumar ha baro kiliang. Ulaban juru halor ki jingdon kam ban shim ya ketika yada COVID-19. Menteri Rangba ola kenturu syabaro kinong syong shnong bakin yai buat renti iki kendon ke kuat ke khia kenang banlat nya ke jingpur state jong ke jingpang COVID-19 ha ka district. Ula bendra bat kerpat ru ya baro kinong yalam niam bat kinong yalam shnong bakin yara ban pen sengutu ya ke jingkong san jong ke jing ai ke injection ya da. Menteri Rangba do kari Narendra Modi ula dep banyak ren bat ki Menteri Rangba ke jela Manipur Tripura bat Sikkim halor ki jinglong jingman jong kini ki jela bai dei bat ke jingpang COVID-19. Katelong kubor sarkar kalayatu ba Menteri Rangba do ula dep ban kemi penya halor ke jinglong jingman bai dei bat kilat ajing sumar bat ke jing aitika hakini ki jela. Hadin ke jingpen mi jong ke sarkar ke hukum hakasan tarik ujemang arjar arpuwe bat ka kabaya dei ru bat ke jingnang kiu jong ki bayo ke jingpang COVID-19 ha ka district knang bante lakam ya ke jingkiu state jong ke ni jingpang hapo ke district u district magistrate ke West Giant Hills district ula penmi ya ke hukum henen ke singi pan penjari de ke jingkhang dam ha ki singi kot tayo habaro ke we ke district nadu ke porshipo beji menmit jong ka nyau tarik ujemang hadu san beji men step jong ke shipo tarik ujemang bala perking ru ke jingya jong ki briona ke we ke jelas ke we pan kani ke hukum kanam tri kami kali ke barong bami na Assam Tripura Manipur bat Mizoram ki examine embos ki badai banlong ha khandrio bat nyau tarik ujemang lapan kan rea no syaka khatway bat khat ar tarik menta ubnai
Ka Deputy Commissioner ka Southwest Khasi Hills District ka Kongkaramai Kharkongor hanin ka sngi kala penbenai ka jing penjari ka jing khangdam kut tayo habaro ka wei ka district nadu shipo baji hanin ka mir hadu san baji men step ka shipo tarik menta ubenai. Ka DC ka te hukum kala ong bala shimi kiti kilat jing ya da ban te lakam na ka jing kiu state jong ka jing pang COVID-19 hapo ka district. Kadi ka khubor ka wan chipi na ka All India Radio Shillong. Lai tali kijing belian bangi baro ngide ban buat perking banyada bat ban lai na kijing pang COVID-19 bat kita kilong. Dengmas ne jing dakmut bat sentur penjingai iway na iway pan habay dan lang haju. Side bahaya kikti bat beta bahaya ka kemat bat le kita bunsin. Tu minit relang banilai persya ya kijing pang COVID-19. Tunginya pai bench ki kubor mentaka stem. Ka sarkar pedeng kelapen mi ka hukum bagi nong tri office ki badan jing dunah ki department bat ki kemthei ki ba armet ki nampat let ki jakat tri jongki hadu ka lai puwe tarik menta ubenai. Ha ka jing shim jong katnat personal and training ya shibun ki lat jing da ban te lakam ya jing sapriang jong kunyang coronavirus ka sarkar ro kala nang pension suri ki babon ki kindon. Ki nong tri ki balat ban let ki jakat tri kinhap pat ban tri na lai Katkum ka hukum balapan mi dangshen daka Department of Personnel and Training kala ong baki officer bat kinong tre ki beriban buat renti e kapor tre nang banlat na kajingya buon beriw haki office bat ki jaga tre kam jongki. Ka Deputy Commissioner ka East Khasi Hills District lapentip balasya iki kam bayade bat kijing pen poi bam shiki yeng ki sem bakin pen poi bam tang shiki quarantine center ki beriw ki badan COVID duty bat shiki beriw nikilong yeng ki bahaban chong pen kerpang ki bamla ne bamyo ban shet hi ki jing bam ki dukan jing bam ni restaurant ki bala yo license kin le ikini ki kam rengkat ka jing bot renti hiki kendon COVID-19 bat pentikina ba ki jing bam bala penbit penbyang hakarukom ka bakhut bat shangan na ka benta ka kot kya Nakabenta banyo ikipas kila ban apply lingba ka email dcofficeshillong@gmail.com lani lingba ka dcekhmec@nic.in kani ka hukum country kam nakabenta ka jingkhangdam kata na do ko porsan bajimen step shupotarik menta upnai ka sarkar kami kala pella ki jingnang penjalan ki jing penbyang ki dawai remdesivir shaki jilla bat union territory hakabay dei bat kani ka jing penjalan Menteri Ketenat Chemical and Fertilizer ka sarkar pedeng usadanan Gauda hanin kesni ulapen mi ka jingpen jalan ka jingpen biang bat jingsa mi ka dawai remdesivir hadu ka khandril tarik menta ubenai Gauda la ong bakani ka jingbu renti ka jingpen biang dawai ka nyarap ka jingyat pen ya ka jingpa ikani ka dawai shakal lengkari bat ka nyarap ru ban pendunai ka jing jong ka jing jing sumari ki nong pang COVID-19 Hapo jong ka jing penyar ka jing sami ka ni ka dawai ki jilla ki balasya kanthop kilong ka jilla Maharashtra, Delhi, Chhattisgarh, Gujarat, Madhya Pradesh na lor kiwi pan. Hapdeng jong ka jing kando jing jong ka ri ki Dr. Balarang ba jong ka Indian Armed Forces Doctors ki la shim ya ka Sin jam ban sedang ban ai ke jingpet nong pang lingba ka kor internet ne ka online consultation shiki nong pang ki bedai ki riupat ba ka balas sedang nadu hanin ka sni ka kanhun doktor ki sipai balas sedang ya kani ka rukom pet nong pang lingba ka Sanjivani ka balatri kampura bha menta kino kinong pang kila ban kelli ne yathu ki jing shitam jongki na ki yeng ki sem jongki ha ki doktor jong ka Armed Forces Medical Services AFMS lingba ka ex Defense OPD ka bakila ban yo lingba ka Sanjivani Menteri Ketenat Transport ke Jilla ubah senyau bahalang dahar hanin ke sniu lebatha ke Deputy Commissioner ke Southwest Khasi Hills District ban penstam ki ki bre ke persang ban yalam bakla ke jing pensa prangi ki hubor lamle halo ke injection yada ya ke jing na ke jing pang COVID-19 ha ke jing penya ke jing elang ban yo ke jing sngau bat ke jing jing mot halo ke jing injection yada ubah dahar ula pen sngau pen pawi ki jing sngau diaw halor ka jing dan jong ka jing pen saprang ki jing tep ki babakla bay dai bat ka injection ya da hapo ka imlang sa alang kumta ul kan tu leng ba ka te ki jing elang ban ai ki jing pen shai pat ba bay dai bat ka jing ai injection uba dhar ul kan turu ikirang ba shnong bakin nom ai lat ki jing sngau pen ya per ki nong shong shnong ki bayo ka COVID-19 ha ki shnong ki tha
Katanat ka bakmi ikakot kakya jong kimrat kadang ele bentik lakam ke jingpang African Swine Fever ASF kebelasar ya palat 1000 news pat likis nyang tang hapo si benai tam mentah Mizoram layatu ki he sarkar ke jela Mizoram henin kesngi. Kani ke jingpang kalanang sapriang syaki weiru ki jaka wat la ke jingyap jong kisnyang na ke jaka sedang jong ke jingpang kalahiar hakini ki kendiat tayo layatu joint director Katanat Animal Husbandry and Veterinary Livestock Health Dr. Lalming Thanga. Ula pentip ro ba arpuai teli kisnyang ki layap henin kesngi na kada ke jingpang African Swine Fever. Dr. Lalming Thanga lo ong baladep ban syemi kinong buna ni kisnyang ki balayap ban pa pet benya pat ula ban rap ro ba an sepentik nai kada ba tikna jong ke jingyap jong ki te kisnyang. Laban keduru bagi don Katwei Teliki District Mizoram ki bala don kaput bat kejela Assam, Manipur bat Tripura. Bat asyaban penkut ya ke kubuar sasisin kimat bakongsan. Kesorkar kami kelada ban pak palat khat nuklear lai pesan lak teli ki dawai injek yada COVID-19 syaki jela bat Union Territory. Penong jingelang kami benya Menteri Rangbak kejelau Konrad K. Sangma William Nagar East Garo Hills District halor ke jinglong jingman bat jingpen kriya banyakun persya ke kelam COVID-19 bat pemi hukum kesorkar kami bat nan penlat syuai kinong tray ki badan jingduna ki department bat kiken thei ba armet ban let syaki office tray kam hadu kalai pui tarik menta upnai. Katoi lapoi syubakut jong ke kubuar kebuan syupi na ke All India Radio Shillong.